Chipra Tent House. Ban penriam ye ki ying jing khawai. Ban penbang ye ka sound jong ka shat karwai. Pat chibun ki tiar ngi ai wai. Ha ba nya pe ya pi ko i men sim jong ya pi pan sho bi ban ban ha jan jong pi nga kwa deng se ba i top deng ya nya Aku mensi